Kublai pi ki viewers ki perlo ki produk ki prasnam ki khun samla ki long kmi ki long kpa hang ni po ke jeli ke bri nyau trap kum sihin men sipara kwa ban wanra ya kani ke mat ke badon kam hatu kata-kata ma kwa ban pensngau mat jong ilang iwei pe iwei bat lada kani ke video ni kani ke jingkran ke jonga ka kata mat yong ya ukni ujong pi ya uhnan ujong pi ya upara ujong pi lani ya ukmi lani kupa jong pi nga kerpat ya pi pas ngau bawat nom ya thau hanrei to pediang pat ya ke ai ke balong pat ke jing sisa bat nginem la ban compromise lani nginem la ban ong buri no ya kita ke jing sisa nginem la ban dot kata ke jing ngau beriu tang banga dei ubahaying yu ngamla suban keren tang bangadai ubahaying ya ka ngamla suban keren tang maru dai hunmen tang maru kadai kepara ngamla suban keren ya ke jing sisa nga keren hang ni kom uwei na ki samla badon jingkit kli nam ta ka ribu ki jat penriu bat nga kwaru ya ngilang iwei pe iwei kat ki bayo i bat ki bapet ya kani ka video kani ka jingkren ke jonga ba sam ya kani ka kubor sam ya kani ka jingkren ke jonga syabaro ki dikhot jong ka ribu ki jat penriu syabaro ki pradok ki prasnam ki badon ki besyong ki basak hang ne pok ke bri nyau trap kita ki kun kasi kun khara ki besyong hang ne pok ke ri kasi bi je ke jongi se ke jingtip ke jonga ngatip yo uwei pitip yo uwei pat pitip ya ka wei han rei ai ba kata ka jingtip jongi kan long pat ke jing pen kendit pen rew yangi ba ngim dei ban sha brainwash ngim dei ban sha blackmail ngim dei ban sha ya lambakla bat kata ka long ba menta lada ngim pat la ban te la kam shwa napo ying lada ngim pat la ban te la kam shwa ya ki kun ki persa ya ki kun ki ksiu ya ki henmen ki para kumno phila ban te la kam na banta kalawai jong ka ribe ke jat pedeu ya kalawai jong ka jela lada kimla tang ban yada ya ki henmen ki para ya ki kun ki persa ya ki kun ki ksiu ki jong ki nalaying pat ki dang syak benda dalang syak kit ha ki mender sisngi ka jingma ka long balada ki long lele kum ki klik nong sensar lada ki poi lele saka thong kum kita ki nong yalam jong ka state jong ka jela ka jongi ka jingma ka long ba yo poi ba wat ya nga ya phiru ngin syak benda lang haki te kum kini ki ai ngam ka dau kti yano hanrei kum ka ribe ki jat pendeu kum ki dukhot jong ka ribe ki jat pendeu ni haban le research mano ki balong kumta bat uai u balong kumta ka ai ka balong kumta bat haswa pangin yaro haswa pangin pendon buram haswa pangin penkup bore kum kita ngihapan perkat asin bat ngihapan perkat janai bat ngihapan yet ru ba hatu ulala ne em hatu kala la ne em ban yada ya ki henmen ki para ban yada ya ki kun ki persa ban yada ya ki kun ki ksiu na ka tersim jong menderi sisngi bat hatu ula ne em ban yada kita bat lada ulala ban yada kita kamut ba uta ubriu kata ka briu kala ban yada nam ta ka lawai ke jonga ka jong pi nam ta ka lawai jong ri be ke jat briu te leng ba ka ni ka video ai ba kom ki produk ki prasnam ngin bishar bat ngin yit yeledi ngin yit mar kliang bat haswa bangin rai ya kata ka jingpen kubor yano hang ne pok ka bri nyau trap ngi haban perkat janai ba kidai ki ai hang ne pok ka rikasi bat unle ayu ya ka rikasi kublai sibun ngin sai kenduk pat hagawai